U spokesperson jong ka Federation of Khasi State u Bah John Kharshiing ha ka 10 tarik u Rymphang u la leit buh da ka jingthoh ha u Chief Secretary ka jylla u Bah D.P. Wahlang ryngkat ki Syiem jong ka Hima Nongkhlaw, Syiem Hima Rambrai, u Syiem ka Hima Myriaw bad u Syiem ka Hima Nongmawsaw. Katei ka jingleit buh jingthoh jong ki ka long ban kyrpad ïa ka sorkar ba kan pynbeit halor ka shithi kaba mih na ka District Council Affairs kaba la bthah ïa ki hima ban sangeh bad khang ïa ki jaka lum khajna lane musur kiba mih na ki hima. Kine ki rangbah ki la leit ban submit ïa ki order kaba ki ïoh na ka High Court bad ka Supreme Court kiba la pynksan ïa ki hima ba ki don ka hok ban buh ïa kitei ki jaka lum khajna jong ki hima. Mynta ka sngi ngi wan ban ïakynduh ïa u Chief Secretary ban ai ka jingthoh ka ngi la ïa pynbeit ka appointment bad Chief Secretary Bah D.P. Wahlang, Chief Secretary jong ka jylla Meghalaya. Bad ïa don lang i Syiem Nongkhlaw, i Bah Syiem Prester Manik Syiemlieh, nangta i Syiem Myriaw, i Bah Syiem Kyntiew Syiem, nangta i Syiem Mawiang ruh i don lang. Ki executive member jong ka Hima Rambrai bad na poh Nongmynsaw. Te ka hap ngi pynbeit. Kumta ha ka nongrim jong ka IOA ruh ka don ka kyndon ba kyndon san ha ka annex agreement kaba ong ba kine ki aiñ ki dei ban long kiba ïadei dur bad ka jinglong jong ngi sha kane ka ri jong ngi. Kumta la kyrpad ïa ka sorkar ruh ban examine ïa kane bad ban plie lad kumno ban amend ïa kane ka National Highway Act. Ban amend ïa kane ka National Highway Act. Namar ki tyngkhuh ki bun bun ki rukom. Mo. Namar ka jinglong trai khyndew, namar mynta ka la don ka National Highway ba phin rung phin mih phi hap siew. Te mynta lada nga rung sha rum la jong ka mih ki jingkylli. Lada ngan buh kino kino ki dukan kine kitai harud jong kane ka highway, ka mut ngi hap siew sha ka National Highway. Ha? Hap pan jingbit. Te kin ai ne ym ai kata ruh ngim tip. Te nga sngewbha ban ong ba kumba long kine ki petrol pump, ki dukan ba bun ba heh ba heh mynta katkum kane ka National Highway Act mo. Ka don kane ka aiñ kaba kyrteng ka, ka don kane ka aiñ kaba kyrteng ka The Control of National Highways Land and Traffic Act. The Control of National Highways Land and Traffic Act 2002. Kane ka aiñ ka batai mano ba don hok ban rung ban mih ha kane ka surok. Kumta ki buh ki toll gate, nga tharai phi la ïaid shaneng sharum, haba phi ïaid phi ïeng da ki kali phi hap siew kito kiba rung de. Te mynta ka issue ym tang kata, mynta ki la buh imat ka jingpyrkhing ïa ki hima bad ka la pynlong ïa ka sorkar ban hap ai shithi ban khang shuwa ïa kata. Tad haduh lehse ngin dei pynbeit ïa uwei. Kawei ka hima kawei kein ba ngi lum dol ïa kito ki jingkimar kiba mih shabar ka hima. Bad katno ha ka, ha ka jong ka hima. Oh, ha ka jong hima. Tang ba long ba ka dei kawei na ki bynta ban ïoh jingmih ban pynïaid ïa ki kam ki jam jong ka hima. Namar ka hima ngi don mo ki source ka long beit tang kata ka tol na ki mar kiba mih shabar jong ka hima bad kumjuh na kine ki musur na ki ïew tang kita. Te lada la khang noh ïa kane kawei na ki lad ban ïoh jingmih, te ka mut ka jing, namar kine ki toll gate, ka mut ki hima kin ym lah shuh ban treikam kumba ju long. Namar kim don revenue shuh, ka revenue kan long tang ba shiteng. Te kata ka dei ka jingsngew ka jong ngi ba ngi da kyrpad shisha sorkar ban pynneh pynsah ïa kane ka jinglum ïa ka customary toll.